Kalong sya kai kai ba so si ben i ya ka jing herdor hakir kom le te kai hi ke bangan don bonong kalong ba nagare ka sarkar ka de ban book ya ka to ka khana kat kum ka kondon ka ba ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka section ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka kren shai whoever to the annoyance of other does an obscene act in public shall be punished. Leni kabapuli sing a song or recite a ballad of obscene shall be punished. Kat kum ka kandon ai. Te ngimma ban len bakatu karukom le jungkatu ka khana sama tu si. Kalong ka jingle khama ko ka ba palak pot. Ka ba panja buram ya ka jai ben riu. Ka de ka jaka pat ba te ndon da koi pat kalinti rei don kam pan book ya ga to ka khana ka kum gani ka section khnang ba kanum ai ka khubor ka ba sniu sha ki wi pat ki ba pe ya ka jala ka ji namar kani kam put tang hni mo kani kala sapriang ling ba ki rinsan social media bat kan kta ya ga buram ka ija bat kam de hiru ka rukum im ga jungi kum ga jai beriu riulum bangin i gitu ke hoi phila ban le kemen phila ban shat phila ban yarwai phila ban kemen henry om de ke ba penjak borom ye ga jai henry but kini ki tamasa ki baga sarkar ka pelong kat kum ka jing pen pau kalong ban kintiu ye ke kam jung okai perthai mesi ban peniru ye ka sap ka phong ka ba ki briu jing na ka ni ka jala gi dan mo ban promote ya ka tourism but ya kibriu kinong song jangan ni ka snong te ka tu ka wi ka jingja ka ra ya ka jingja buram ya ka jai briu but kum juru ka ai ka khobor ka ba bu ya ka jai briu jingi ha ka jingja buram aba ki wi kin pet yangi da ka khmat ka ba pet po te ka de ka don kam nomor ka ta ka daw ya ka sarkar ba kan shimkhia khanang ba ki ba kum ki ni ki jingja haki bor gi banwan hagi nunu ke jingle ekmen kinum ja ke banong ke jing ja borom bang jing thak long ya ga jai